ka jingshap ting yo shakran ne khenben ka pelong ki briu ban kiar na ka bawan test HIV lo ong ki bor pinya ki batri ha kan ki benta kani ka jingpes ngau kolami pau ha ka sira ki ya ka wall is de ha ka shitarik uno pra arjar huai bala penlong da ka meglia its control society ha ka jingra ki la penlong da ka kar an bai rally ringkat kapang peneng ban ponkut ya ka jingsngau ba merangkan ka jingpenkut ya ka age bat ka jingpenkut ya ka khlam ya kani ka jirakhi la trelang da ka shillong flat fender anti wheels of northeast meghalaya expulse rider bat shillong endurance motorsport club lawan bani don lang da kirirang ba pau khman ki balawan ra ki kali ki barim mani simanta hakar rally lem kituk thok arsaka ka Dr. R. Alia, Project Director ka Meghalaya AIDS Control Society, kalong baki bor pinya ki marching namar kibriu kimwan shakmat namar kitieng bala dere shisha uknyang HIV ki muddur bakandon ka jingsha nyuben. Daka bakado ba ubriu ubangan akunyang HIV lada umsim jing sumar anti-retroviral therapy kalong bakila banlong ki bakoj bakya hakamet kejungki. Ka Dr. Alia kalaitu bakidon hadu sanaja praspa san penyungut ki bodon nyuknyang HIV ki bala register bat ka society ndai ki don pat katkum ka jingkhan kulum kumba khatwe hajar tam. COVID you don't take COVID appropriate behavior but but dia kena kejimpang HIV AIDS tu ngila ban ong kita ki HIV AIDS appropriate behavior de kumbak ningkong kalong ba kajing penan kam ya kilat jing yada ha ka por ba songkha mo la dengim smuti kena ngidi ban penan kam de kilat jing yada ngi smutu ki kita kilat jing yada nang ta pat deru kat bala hi bangin ong ki drugs ba ong ketien pareng sen no to drugs kamtam ba kadaka ba ngi penan kam kini ba penan kam kamtam ya kini ki ternia ya ki bangi ong ki syringe ngau ba wat num ya share wani penan kam da uju nama da iwe ne kitu ki ba inject ela dia da drugs ada idan HIV utu ternia jang i penan kam se iwe kan dia ka jingpang kan par ti kum ju ki kemiru haba tang shu armet ngau ba ban let check up na wood sha ki jaka sumar mara filet check up kinsa test tu ya uni ujat jingpang nang ta hakal yang jong ka senam bat dia ngi kerpat wat jusim senam kelumar lat no tam na kita ki blood bank ki bla eye license sak sarkar kini ki blood bank ki dai kum hapo kan ni ka jong ka pasche institute nang ta pat dia ka jong ka Roberts ka Nazareth ka Negrims mo nang ta kum hapo Supercare ka Woodland ka Bethany kini ki dai ki asim ya ka senam ka Bokhuj na po ka pasche institute nang ta na military hospital tingdan ru ki license blood bank hapok Tura Hajawai Hanongpo Habiliam Nagar kini dikilat kita ki ba ong ki laman ong ki appropriate behavior bangin yada yala dia na kan ni ka jingpang